Kublai yapi baro ki bapet ya kan ka video mat ngadon ka kubor ban pha shapi ki nong pe ngadei ba ban teli lang nari rang ba shnong jong ka shnong nong hills bat kumjuro president jong ka sinjuk ki nong sensha shnong nong tmai pelun kum shibenta ban yakun ya kan ka klam covid-19 ngalayo ban yashim benta ha ka ban pendep ya ka injection ka baningkong bat hakani ka sengi ba arban wan kande ka second dose na ka benta jonga kum tang adon ban kentu ya phi kum ginong sinsha snong ba phen mi shakman kam tam ye kitu ki bala yaw karta ka jongki nreu pho shaneng ba phen lek mi ha ki hospital sarkar ki dispensary ki chc phc lania ha ki hospital private ki ba ai ka ni ka injection namarkan long ka jingmentoi na ka benta jong phi iwe pi iwe kumjuru na ka benta ki ba saupusan snem hadu ki san phundai snem ki ba don yi kinu ki jingpang ki ba ban kata ya ka met haba ki yo ni khnyang jingpang covid-19 ki ba ngi ong comorbidity patient sngoba ban sim khia wale sting bat ka don kami phi ba phin yo ya ka ni ka injection ngadon ru ban penpau hakmat jongpi ya hak bayade bat ka experience kaba ngalayo om tangkum unong penyat snong lani unong sensya snong henrei hala ka jong ka yeng kasem hakbangi ngilamat ya uni uknyang jingpang ngila dei bendu no I pa e jongi dang kumba shibana e menta bat kadaw hi kalong na uni uknyang jingpang covid-19 ong ba ila rem ha thma banyele persya uni covid-19 ila job ya kan ka jimpang covid-19 henrei hadin kumba shibnai na ka ba ila yo ka jingpen khia lengbau ni jongani jimpang covid-19 ila lem lane ila klon no namar ki side effect jong ka jimpang ni covid-19 namar ba idon pat ki wei ki jingpang hakam met ki jong I bat kini ki jingpang kilanang sertap I hadu baila day ban no yangi kumta kani ka message ngakwa ban pha shapi pi we kam tam ki bala yaw karta anjen dang layo ikani ngak jukbu ikani jing perkhat anjen dang layo ikani ka dawai ipa idang don rengkat bat ngi hakadu kani ka singi kumta ka jingkan tu kalong bat ka jingkar pat pi ki bala yaw karta bat ki badan ki jingpang ha met ki jongki wat num ken sting let chakmat ban ai kan ki injection ki jongpi kan yarap ye phi ha kan ki jingale namar ba uni khnyang jingpang ong bo khlan hadu kata uni khnyang jingpang ulong batlot bor hadu kata bahat ka simpor hadu kumba saw san sngi ban pau ya kan ki jingpang bat haba pawi kini ki jingpang ka jing trei ro kalong ka basuki nrei ka bangam kumtangi dan kam ban yo hi ka dawai jong jing pen khia wale artatin ban ong bakani ka dawai bala syam ya ka balong kumni kumtai baro ki di tang ki ti jingken no sudah lada ki health worker lani ki nong trei ha ka kot ka khia kiladep ban ai ladi baleng indang artatin ya kata baleng indang bu jingkeli lada ka dei phi ba phi yala ki jong ki khon ki khti bat ba phi dang kwa ban don lang mat ki shim mi kani ka lat jong jing ya da shim mi kani ka injection bakan long ka bor nak bata jong phi bat phin la ban don rengkat bat ki khon ki khti ki jong phi kum ki khon ki khti ro pen bor bat ken tu yala ki jong ki me ki pa jong phi bakin lek chakman bakin lek ban pendep yak injection wat ong ba ki shong khop halaka jong ka yeng ba kim mi ben le jin le cheno kalong ka ju ipa jong I mai kim ju mi ben le jin le cheno ki shong halaka jong ka yeng henrei ngi ki ba mi ki ba le ba wan nyon rai tu ko jing pang yeng kumta wat khen chngan ban ong ba ki don be halaka jong ka yeng ka sam kumta shim ya kani ka senjam le chekman kam don kanu ka jing AAP ban shim ya ka senjam wat nom artatin ngangala dep ban ai kani ka injection bat ngan le ya ka second mdei tang mga bat ki ru ki perlok ki jonga ki bingi trailang ki sinong ki thau ki jongi
ngiladep don na pedeng jong ki badan ki jingpang ki baham sir kai hakamet ki jong ki henrai kila ai ki injection nak banta banyo ki jingada kum ta si sin nga kentu let bat pendam ya kan ka vaccination kublai shibun